Session part ngapne subhai pi palok on prabangai kibiju snap ia kani ke channel ke jongi ngirang don hi apo jongka series kabedai bat kahima ke jong play ngapne subhai pi bapin cha score ki kilong ke blengkot apila ban siap apo khasanane 4 minit te kumtang ngapne subhai pi session part to Inyalet sya jing duai chuamin petengi ke jing ekran. Iwan akhmat jomi a travel de jing sungu emi. Na kwanta ke jing it ke jomi, ke jing khu ke jomi. Ke jing lek sabun ke jomi yang i wei pi wei. Ba me prengkre e ki ma ha ka ba ki khun jomi. Kila ban shong ha ke jing sok ke jing keman. Hoi ka bang i ma ke persai ke badak ke pop ke jing jar sipor e. Ni ha banyak lembai ke jing e. Ndangi tips kam. Ba ko ke sni. Men sesengi ki hima ke jomi kabane skibam jukut haba kiba e bathon jomi kila ban shong ban sa ban mi junom haki artaba jongki billion snem kibam kutshu kerkhu ngi ni kalimat kabang sha skor ha bangi pulin nak tin jomi hini panak teng jisu amen. Kamal om biam tan ngidang don hapo ka topik jong jekren sepang kehima ka jong ublei. Ngin pai biang sikanung rim kehima ka jong ublei. Kasipo hukum kemulia sedang ban introduce ane ban penitu api bakano kono kehima kamla ban long kehima. Kam da don ba ki hukum ki ain ki kanon da kaba sensyar bat penyai ya kata kehima. Kat kum ka jing sengtho jongi ya kispo kum kilong kum ke jing ker kum ke jing da kum ki kenro ki banyada ya ki briu jong blai knang bakila ban im ha ka jing suk ka jing kmen bakila ru ban im ka jing im ka bawam jukut mantangnya phaino asya kita kispo kum ke jong blai ho nya syukwa ban pengken mau syua ba kum ki briu jong blai Nidon kam ya ka jingdon ke jong blai lani nidon kam ru bandon tengkat bau blai. Nama dei mau balong utenrai jong ke jing im ke jongi. Dei mau balong utemei jong ke jing im jongi. Hakan ni ka kam ke apostol ka jing keren ke jong Paul Ethan wong kum ni ka rekod ka ba kelno ba khan nyau ka rekod ka ba apopra wong kum ni. Namar hau blai ngi im ban ngi khi ban ngi long de kum ba ki bana ki nong thau jing roi jong phiru kilaong namar ngi long ki khon ki siu jong ini bentai bah khmat do kwa ban biang sisin namar hau ngi im ban ngi khi ban ngi long de hau blai ngi im ngi khi ban ngi long Teka hukum kaba ublai ula ai ha u Moses kaba ula tho ha ka sipau hukum ni kenma we katu jingjia ha kaba u Moses ula penpat ya gitu sipau hukum baru ublai ong Moses wan kiu biang chaulum sinai sasikela bangan tho biang ya gitu kiju hukum kiba mela penpat mensua Ya kata ngira bensyam na kitab Exodus kalau ngabalai pusau dekat kabanang kong baar teter. Tiu try la ong Moses to mensta atli ki malung kniap kum kita ki bamanang kong bat ngan satho halor kini ki malung kniap ya kita kitin ki baladon ha kita ki malung kniap ki banang kong ya ki bamal penpan to kre hamar kaba mestep batuan kiu dang step shaulum sinai batuan hanga hangta hakler utaulum kata kadai kajing betha kajong ublai ya Moses kibakum no kita ki hukum kiba ublai utho kinya pai pada kata na kitab Exodus kalong ba arpau kerkhot kaba nangkong ba balai terter hani sukwa berbentuk ingi wei pi wei kibapun Kristan ki pulei kani but buat na prenyong ki kita spell that ru namar kam dek bajrong kadai tang nadu kerkhot kabalai hadu kerkhot bukan nyau don kibri ke bala ban spell that ya ka sam bar ka weiru
Renga ngamla ban le kum ta bat don apa yang pilih se ke bala ban le ya kata mentangnya pe ya gini ki hukum naru kerja berengkong beli ong kumno uang baru beli ulakran yakini kitin baro udaong manga utrai bo beli jomi balawalam no yamin na keri Egypt na kaying kajing long rao hang ni ublay ukuran tangi kun Israel ngilong ki Israel bagan jam sim ublay ulawan lam yangi na kajwi jong kajing dum na kajing mani beli tau na kajing mani ki bangin soto na karukom ngek karukom mani jongi ha karukom kabam yadai karukom kamon ke jong blai kata kamot lawan ra yangi na kajing dum ya ke Egypt lapin serim bat ka jing bekerja mesim jongi kum ha kajing dum omangau tribe blai jome belawan lam no eme na kari Egypt na kaying kajing long merau yangi ke baju long merau ha kapop mentau blai wan lam yangi banitu yau wang men yo kiwe ki blai na Lord jonga balai blai ong gumta namar blai ulong utmei jonga jingim don bala bantau jing im manu dei tang mauhi ubalong blai basisha na kata kadau wang pinamiwat blai de kiwe pat hoj hak pertai don bon ki blai ki ba ki bri ki mani laka jonga jaka laka jonga kerteng henrei hang neu blai ubosisha don tang uwei don palat na lor uwei wang menam yo kiwe ki blai na lor jonga kata kamot ladangi wat blai da uwei pat kumbang ila kentai yau tau blai ubosisha ubalong utan rai jonga jing im bagi jing long bar khoj kumliyo seo mentan na ka jing kredupol ha eten nang ta ka baar gong menom tau blai tau yela de ka dur jong ka ru ka badon habneng sejrong lemne ha ka kendau syapo lemne ha ka hapo ka kendau menom dam yaki lemne syakri yaki abanga utrai bo blai jome nalong blai batut syen papenuan ya ka jing palat kikpa hakikun hadu kebalai bat kebasau pateng menriu jong kita kiba isi yang bat ubalai isna ki hajar kiba it yang bat ki besumar ya ki hukum jonga hangne ublai sya yang iban tau blai tau bat mane ya ka ka jing tau hajing sya ngire ban mane yunong tau kat kerkom perkhat bi jonga kerkom perkhat jonga ngong ada nga tahu ya ke maka ken kade bermani nga amde mah nga bermani ya ka naman nga kelalung nung tahu tela da nga tahu blai tahu ban ngamane hi kata kapan iya jing bi jong tahu nung tahu kata ka blai ba mani sa kata ka ba u tahu te kani kaspau ba sekane ru kata kamot ngi kentai yau tahu nung tahu busisha ubalong ublai ba tahu ki bar khot na bam doni ai kumbang liyo snau bangi tip ru kebangi puli na ka sitiu pol ke bru mo kal nong bakar wei hang ne udai ublai wat haw ki baro uthaw ki bar khait na ka bam doni ai ani ka ongum ne da ka jingen ngis ngau tho ka khat ka baar naru ka nong ka bedeng kong pi puli nu ka khat ka bedeng kong kal nong bakar wei ka ong te ka jingen kalong kata ka jing scam ya kita ki ya ki bangi kerman kata kajing tenju ya kita ki bamyoi namar haka lapla bahaya kita ki patemen da kajingek ngis ngutu bala thau ya ki pertai da ka tinu blai bakumta shimla thau ya kita ki bayoi na kita ki bapau hang ni ki badon ha ka beneng jong ki beneng hang ni ha pertai dan ni ha po duriau dan ni ha po jong ki udan tang wei utau nong tha utau de blai bat dan ka ka basumi hi kane ka jinghikai baki don ka basumi hi kata kare jinghikai babakla dan ka ka basula ban mi hi pertai klam ka jing pelong ka jong blai hoi don ki ba ki briu ki thau kum balong menta ya gini kitiar kitar ke ba ubriu thau design da ki material sana da ki phit ki ba don lapang ne persai ubriu sisya umriu nong thau
udah tang udang assemble ngela banong ya kini ki ba ubleu la debu lepa ngimla ban thau thmai ru nama ngim don bor ban thau wa tai wei phit baret ru tang ubleu ba thau na kata kada wong men thau blei thau ya de lemne ka dur jong ka ru ka bodon hab deng sejrong lemne ha ka khendeu sepo pater mereka khot baka hukum ke balai ko men ong thalai ka teng utrai ublei jomi naba utrai pengsan ya uba ong thala ya ka teng jong ngemla ban pen kambakla ya ka teng ga jong ublei namar ka teng jong u kalong ka badon burom kalong ka badon nam ka bakrau namar ulong ublei utrai ubat hawi ki kai bar khoj na kata kadau ka teng jong u kalong kabadon bor bat kaba khrau hadu kata hang ni lada pipulen na ka kitab sam sispa kharwei hang ni ka ong gumni bat angin pulen na ka dekat kaba khandai ula pha ya ka jing pen em ya la kibriu ula hukum ya la ka jutang junom kaba khut bat kaba iting long ka kerteng jung ka kerteng ke jong ublei kalong ke bakhut bar kalong ke baiting kata kamut bangin siap ting yu bangin buram ya ka kerteng jong kan siap ting yu try kalong ka sedang ka start ang niwo kan sampang ka baba ka don kita baro ki bale yaki ka jingero jong u kane juno ublei ulong ubakrau bar ka kerteng jong u kalong ka badonam kalong ka bakrau bar kalong ka bakhut bar kalong ka bagentang khut yang isya na kata kadau hang ni wong ngimdai ban kan thalai ka geteng jung hoi don sibun ki bri ka kan thalai ka geteng jung blei ya ta ngimla ban phrase la ne ban kren mangi kum ki ba latip sepang kaburom ka jung ulong bakrau burom hadu kata bangimla ban perkam baklai ka geteng jung ha kanu por hukum ke besar ken mawe kasni sabaton ban rakhi ku ya ka han rius ngi men tre ben men le ka kam jomi baro han rai kasni ke benyo kalau sabaton yu trai ublei jomi ha kata menom le ka ka kam ma me lam ne khon jomi lam ne ka khon jomi lam ne umrao jomi lam ne kam rao jomi lam ne ka jingri jomi lam ne nang wei ba po ka phalo jomi na ba ken rius ngi trai los ha ka nang mai khandau ya ka duriau ru ba ya baro ka badon haki ula song ngi ru kata kasngi ke benyau nama kata utral kerku ya kasngi sabatan barulah pengkentang khu ya ka kini kisah teliki hukum kalong gajing penyesok jongi bat uta unong tha utan rai jong gajing em badang eklet bang ile eklet dan ile persya ya kawai ne kini ki hukum sautuli ngila pendekut no yala kajing ya dei jongi bat uta utan rai jong ka jing na kata kadau jisu ong yale puli tengi kata na Matias arpo argal nong wa men i eu trai bo ble jome da dono jome baro da bo jome baro da jingmut jome baro da dono jome baro kata kali ke hukum ke kong baladangi sumar ya kini ki hukum da jing i da ka bor jong musim ko ni pen jan ya de sublai ngimon bangi pen i kata mon so bah jongi bangi i bat bangi buram ya unong thau jongi unong pelong jongi bat ka pen i ru bangi mon ban im bat u syakibam jukut kibam jukut balada ngim tre ban ngimon ban sumar ya kini ki sautli ki hukum ki ba bleu lobo kata ka pen i bangi ngim kwa bandon bat u ban sa bat u bam jukut kani ka jing em ka bangi im mentah kani ka por jong ka jing ailat ka jong ublei yangi deha kani ka por kan ba ublei u khot yangi bangin sim ya ka rai langin don na em langi kwa na em ban don bat u junom baladangi sumari kini ka saut li ki hukum kapan i bangi ngimon ban syong rengkat bat uta utrai jongi ublei jongi ubat hau ya ka breng bai khandau na ka bam don ye ngan ya kani ka hukum ko sao kani ka wai ni ki hukum ko jeliu hadu kata bar ho gini ki hukum bar ho gini bejeliu sudah ka wai pegawai hukum kalau bejeliu han rai ngin hamban susu gini ki hukum ko sao
namar kadai ke bajrong tam ngi hukum baro. Kabaar ka jingjrong jong hukum kadai ke hukum kabaar. Kaba ong menum tau blei tau. Beleu ong kumta. Ya kini ki hukum ngihap banyak tai bah hakur hukum ka bakam jeliu susu. Kidan kam sakawai ke period. Lani sakawai ke por banyak keren halor ka jingjeliu jong hukum kabaar baka jingjeliu jong hukum kabasau. Ajing tau blei tau hi kadai ka ba ublei u isi baka jing mana gitu ki blei kadai ka bu blei umman yang iban le kumta namar kidur blai ki ba kibriu ki tau harukam ka bagiman ka bagi perkat mudur hi maki kani baru khai kadai ka ba ublai kalong ko mungkin tak yo tau blai ubasisha nimla ban tau dur wa ka jing dur ya ki badun hableng ublai ong nimla ban le kumta te sipang ko hukum basau ngin sepule ha ka wai ka por bangin sele khambria man ngin sele ru kumju ya ko hukum basan ter Handai mentakas ngi suka ban puli kum kajing pen itu ya kini ki sipau tuli ki hukum ki boleh rai. Hukum kebasan. Untuk buram ya la ukpa baila ke kemi ban Islam ka arta jong mi hak kendau ya ka bau trai boleh jong mi rai hami. Hukum ke bahan riwong menum penyap. Hukum ke anyau ong menum klem ka ba prau ong menum tu bat ka ba kendai ong menum sakilam leri opera marjan jong mi ka ba sipau ong menum ikwa ya kaya upara marjan jome menemi kwa ya katengah upara marjan jome lemne ya umrau jong lemne ya kamrau jong lemne ya masih jong lemne ya kara jong lemne ya ka airu kabare ka jong upara marjan jome kumula ong menne baki sipau kum kilong ke jingker kilong ka jinyada baki briu jong blai kibara man ban bam jukut bau blai kila ban ha ka jing suk ha ka jing keman baki laru bad bam jukut. Larang ipun kanya kawai ni gini hukum. Ya hukum bebasan haru ke bersipau kapan i bangi ngimlong ubriu uba lani ke briu ke balak banyadai banyasong marjan bano. Ngihap balong marwai. Nama larangi penkanya kawai ni gini kisan teli. Oh ini hinriu teli bencadin. Barang ipun kanya kawai ya ka hukum kebenkong haru ke besau pada kapan iko mengiman man syong boleh. Kau kong ke ba san hadu sipau pada pen i hangi bangiman ban syong lang banu. Ni ko ban syong la ka jong. Naman ngimla ban nah kajing ka ba ya dai hagar kong ke ba internet bat ki para brio jungi khamtam bai pa ime jungi. Sya phang ka hukum ke ba san ngiru se pulih hambania balai boleh ong kumta nakada balai baula airu ba kajing kular ba kiba sumar ya kini hukum besan kin kam slam kata kare kadon gai ke bapla halo kani ke benta tega ai ku play pi kiba yasngau kiba ngap ya kini kubor na kawai ke posh koi pat to blem ku ya pi nginyai ken mau baladangi mon hiban baru blay bam jukut ide ban sumar kini ki south league hukum namar dai hakini ki south league hukum bangi punya sok iladi bat tenrai juga ji jongi bat ha bangiman ban sumari kini riu tuli hukum pat kapan i bangiman ban lang bat kita kiri hoi ke jong blai ha ka jing suk ha ka jing keman ha ka jing ha ka jing sautanat kamda don kanu ka jing kaja kamda don kanu ka jing lebor kamda don kanu ka jing sausi ndai begini rengkat da ka jing suk ba ka jing keman sagi bam jukut to bulan gru khu yangi ka bing sha skor da ka klimat skoi pat ha kani ka babut ka bentar ben riu jong ka pulih jongi ngin si pulih company ya ka hukum ka baar ba ka basau suah haring ka tangin selek ya ka hukum basan do bisipau to bulan gru khu yangi amen ni duai ya ngo eme trial sin pat na ka bentar ni klimat ka masa ingi ban song ni ban sha skor ka tin jong ban pusan halor ka jing ke jome ba melong ublai sisa ubala ai hangi kini hukum ke bakrau ban habang inang ban sumari ki on khat yangi ke break ba start ke break ba sempang ba ke break ba dan ya ublai ubasisa ker khu yangi dorong kan bani hoi wali long jing krani ba lengkat ban ngange scam ba ka do khlimat habang pule da tin jome kalong ka jing ker khu ya wei pu wei ya ka wei pu ka wei ke bisa skor ka la ki sa skor ka ta jing
dah ka jing sngaw ngu ya ka eka bakriyo sngaw ker khu yi parlok chuni bar khoi ki bisa skor ni ku bor ngai ngu ime na ka banta jongki menai ker khu yi ki mane dorun kat barki bagin long long song snong haki hima babam jukur ka jome ya ni barong ibu tibi pa na ka jisu amen